V2 Ya kahok. V1 Job security. Violence. Ya awal lai kami ka peaceful rally lai ni benta yang kinong hikai ni baha oto dakut kerta chino pet laloro kandak hika tu ke emtet tadamot ki upendo utar minit no ni siya baha nga heni pon nga kerpat jor oi kamtam yang minister education woman upa yang upat ikikon kikti upat udah ka buti ko miat ko baha upat ya ka kup chileng kasam chileng kam tampat ni benta yang kinong hikai ki wadano kerta ki wa chino phat ki pranong hikai yang kam ta ki pa ko pli kinong hikai yang ki wa man ong ki apply post chawim yo de ki bat ki wi ki wada em kerta le udah yo sia ja ta chino phat ki kacing siya putlat kamensin bang tiba bon na kiparanong hikai jongi kila hikai na bon snam kila kidon kibala hikai la chipau snam te kidon kibala hikai la kandai snam bat kumta ter te ngimla shu ban le da kiwei pat kilat kilenti ban apply sa kiwei pat ki department kimla shu te nagata kadaw ngi kum ki paranong hikai ngi kerpat jor bat ngi da ka jing singaw rit mensin ya ka sarkar ba kan chimkhia na ka benta ka jongi khnang ba kalawe jong ka kalawe jongi bat ki khon ki kti jongi kenlong ki ba job te bat saknam ino ba kanam khanya ngi kum kita ki nyot kinyer ban bread yangi kum kita ki disposal bat sakawe ru ba ya ukna ru habangi hikai haskul ngimjat chi ukna ngisneng yu ngi ailat yu ngi ayu kita ki counseling ki awareness kumno ba unla ban pule ki kot kisla nre phose ba leba ka sarkar pade kale yangi kumne te nakata kadaw ngi nakaliang jongi ngi perkhat katkum ki kriteria bakila ka sarkar kala pha yangi ngila pendap lot hadu kedi alat te tang ya ke emtet te ngi kerpat jor ya ka sarkar bahkan ailat syu yangi ban pendap ya ke emtet om bantar minit yangi na ka pos Kenro ki wa ar pole ar pauso dok le pausnem ya pergo jingle emtet ke exam emtet wa pi ku dedap so pau so san snem jan uruk dia che ini wa kat odang no irtai kadang he irtai dang len jing me berkhat yang itu tip lut hi tengah snyau ke jing be yang sarkar ke jing thmu yang sarkar be ki pi ya ki chiajar ngot ki khat arspa ngot ki no hikai daw bo jing e go ya ki khat arspa la nei ki khat le spa tali ki long yung long sem le yong pi ki wa depend na pi le nei ki wa yo ga jak po le mi ki kan yong pi